Haga jingle kai AFC Cup ka bahap haga Group D haprengi artelegi klub barat ba jong kari India ka Odisha FC Persia ika Mohon Bagan SG. Aba Paisha kana jingle kai jong gineki artelegi kenhun haga kela step ka jingle kai ka long Maria Khai haga ba baro artelegi kenhun ki klemla ban ki ijar. Henry haga minute ka ba sau pheu ar ka Odisha ka hapani le kai tang shi pheu ngut hadin bo player jong ka lo yopriang ia ka red card. Batang hadin live nyaw sekon gajing sedang jong ka kelamit ka Mohon Bagan kala yo ban tap ya gol ka beningkong haga ni gajing lekai lengbau samat. Bat haga minit ka ban riu pheu nyaw ka Mohon Bagan kala yo biang ban tap ya gol ka baar lengbau Petratos. Bat haga minit ka ban nyaw pheu kundai lengbau Kolako ka Mohon Bagan kala yo ban tap ya gol ka balai haga ni gajing lekai. Bad haga minit ka ba pra pheu ar saisin Petratos ulayo biang mantep ya ka gol ka ba ar ka jong u haga ni ka jingle kai bat ka dei ka gol ka ba sau naga benta ka Mohon Bagan SG bat dei le bagi ni ki sau gol ka Mohon Bagan SG ka la job suk da sau la not haga ni ka jingle kai sedang jong ka AFC Cup. Haga jingle kai AFC Champion League haprenga Persepolis ka brega klub nagari Iran Persia ya ka kenhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Bat kani ka deiru ka away game jong ka Al Nassr. Henry ka bas ngausi nang bentagi pai ba nong Cristiano jong Ronaldo ki badon hakari Iran ki klemla ban sakhi ya kani ka jingle kai namar ka AFC kala khang ya kani ka club ban sha ya ki pai ba ban sakhi ya ki jingle kai AFC Champion League ki jong ka halaying kata kumba Arsenal haba pai sha kani ka jingle kai ha ka kela step jong ka jingle kai omdon gino gi bala ban pen khi jar wala kila persyang ka to ka ne ban yo pen khi jar haga ba baro arteli ki ne klem yo thep gol haga kela step haga kela mit ka kenhun Persepolis ka hapanile kai tang shi pheungut hadin bau player jong ka usarlek ulayo priang ia ka red card kata haga minit ka basan pheu ar hadin bau la kumpin kelon ya Ronaldo badai hadin shi pheu minit ka jing yo red card kata haga minit ka ban riu pheu ar ka Al Nassr ka layo ban thep ya ka gol ka baningkong ka jong ka haga ni ka jing le kai lengba ka un gol jong ka Persepolis. Bad haga minit ka banyaw pheu ar ka Al Nassr ka layo biang mantep ya ka gol ka ba ar lengba ugasem bad ya ka bol lai rapun bu dau kharip bad dei le magini ki ar gol la penlong ya ka Al Nassr akan khur ya ka nam job haga ni ka jingle kai da arlanot bad ka ni ka dei ru ka jingle kai AFC Champion League baningkong jong Ronaldo haga group stage.